Na ka daw ka jingpynslem ka KHADC ba kam shim da lei ei halor ka jingdawa ka Hima Langrin ban weng noh ïa u Syiem ka Hima, u Paiem Nangtei Syiemiong, halor ka jingsynshar donbor ïa ka Hima. Ha ka 14 tarik Nailar, na ka liang ka Hima ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy CEM ka District Council, u Bah P N Syiem, ban bud dien halor katei ka mat. Haba kren sha ki lad pathai khubor, na ka liang ki lai ngut ki riew rangbah na katei ka thaiñ ba kynthup ïa u Bah Risperlin Wanniang, u Bah Lisparli Thongni bad u Bah Aibira Lyngdoh, ki la pynpaw ba ka jingïakynduh jong ki ïa u Deputy CEM ka dei namar ka jingslem ban weng ïa u Syiem ka Hima. Ki la ong ba ka KHADC ka dei ban shim khia ïa kane ka mat ban weng noh ïa u Syiem, namar lada pynslem ïa kane ka kam kan wanrah ïa ka jingeh kaba khraw ha ka Hima baroh kawei. Bad ki la ong ruh ba ïoh lehse kan sa mih ka jingbitar na ki paidbah ka thaiñ. Ngi wan bud dien ïa kane ka kam kaba ngi leit ban complain. Naduh ka 5 tarik jong u bnai June, ngi la wan submit ïa ka complain hangne. Te hynrei haduh mynta pat ka pat lah hi kein ban shim ïa ka kam, namar ki dang bishar hi, ki dang show cause hi ïa une u Syiem. Te mynta ka jingwan jong ngi hangne ngi wan na ka bynta ba wan pynkynmaw ban shim kam kloi noh. Namar lada ka pynslem, pynslem, ka mut ngim lah shuh ban tih la kam jong ngi. Namar kata, kata ka mut ngi wan kynduh hangne ïa une u Bah P N Syiem, te Bah P N Syiem ruh la kular ïa ngi ba kloi noh ïa kane ka kam. Phi dei ki rangbah shnong ïa Hima ne phi? Nga dei rangbah, nga dei. Long phi wan na ka Hima baroh? Wan. Kan, pule ka complain jong ngi naduh ka 5 tarik July. Kwah ban kyntu i ba la ka la poi shano, la ka leh kumno ïa katu, te kwah ban ïoh sai kata. Ïa liang jong EM jong la ïa ong ban ap shuwa, ai kwah ban ap shuwa, te ngi wan beit tang kata kata. Ki kam tang shuwa beit ka. Shuwa jong ngi. Ngi ai por ngi mynta ka hapoh jong kane ka taïew te tik. Leh ngim leh. Ngi ai por jong ka. Ngi ong ba ngim pat lah ban ïa shong ban ïa pyrkhat, kin ap wan ai por ban ïa shong pyrkhat shuwa. Ngi tang kata kata ka kam. Ngi shuwa ïa pop slava. Ka long kajuh hi. Te nga ruh, ngi ruh haba ngi wan hangne namar ka jingbym lah shah shuh ki paidbah. Te ngi hap ban trei ban wan ha kane ka sngi. Ngi ki paidbah ngi la ap shuwa namar ba naduh ba ngi la wan buh ïa kane ka complain naduh 5 tarik July. Te namar kata ngi kwah ba ngi kyntu ïa, ngi kwah ba men pynkynmaw ïa u sir, uba dei u P N Syiem, ba un pynkloi ïa kane ka kam. Namar ki paidbah jong ngi kim lah shah shuh, te namar kata ngi kwah ba ngi, ba kin pynslem ïa kane ka kam. Namar lada jia ba ma ki kin pynslem, te ki paidbah kim lah shah shuh, te ngim lah ban kit khri. Kiei kita ki complain pat kiba phi wan buh? Ki complain ki long halor kito kiba ngi la complain na bynta u Syiem te, namar ba. U Syiem jong kaei? Syiem jong kaei, ka Hima ïoh? Hima Langrin. Hima Langrin. Hima Langrin. Ba Nangtei Syiem. Te tang kumta. Te namar kata ngim don ei ei, ngi por ne tang kata hi. Lada u trai ka ban weng ïa ka Syiem beli. Te ka daw kane ka jingleh thombor ka jong u namar ba ki don kumba kumto, kumba ngi la wan complain hangne, ba ki daw ba ngi la dep thoh hi, ngi la dep complain katkum ki daw. Te ki long tang kata. Ki long batai ta ki daw ïa kumno? Ta ki daw, te halor jong kata ka, halor jong kitu kiba ngi wan buh, namar ba ka jingleh donbor ka jong u Syiem halor kata kaba u Syiem um shym dei shuh, um shym ïaid shuh kumta u Syiem jong ka hima. Hynrei u la leh ïa kiwei kiwei ki kam na ka bynta ban long tang u la sign ha kiwei kiwei ki bynta na bynta ban long u chairman jong ka Management Board. Ym kum u syiem, um sign shuh kum uta u syiem jong ka Hima Langrin. Ta ka namar ngim kwah ba hapoh ka Hima Langrin kin don ar tylli, kin don ar tylli ki bor synshar. Kata ka dei na kata ka daw ba ïa ka wan complain. Tang kumta. Ha kaban pynïaid ïa ki kam jong ka hima. Em, kata ka haba ngi wan hangne namar ba ngi sngewthuh ba lada ka District Council ka pynslem, ngi don, namar ngi sngewthuh ïa kita ki jingeh haba ngi wan hangne. Ka dei na kata ka daw.